bnai nga wan hangne da ki sohkhia ïa kane ka kam. Na dei ki nonghikai kiba la ïakynduh ki jingeh. La shi bnai tam ki la ïadon ban ïa shong hangtei haneng. Mynta ki la wan hangne sa ka jingjia ka sngi kumto. Kaba ktah ka dohnud jong ba bun ki briew kiba ïohi. Te nga mah ban shu shong ha ïing ban shu duwai. Hynrei nga kwah ha kane ka sngi ban wan ne khmat ban ïa duwai na bynta jong phi bad ka sorkar ba kan don ka lynti ba ban pynbeit ïa ka jingsuk ka jingsaiñ. Wat ka por ïa kren mynta ruh ba U Blei un ai ka jingstad ïa ki briew ka sorkar bad ïa phi na ka nonghikai ruh ba kan poi ka jingsngewthuh jingmut ba kan ym shu ïaid kumne baroh shi lynter ki taïew ki bnai ki snem. Hynrei ban lap ïa ka solution kumno ba lah ban pynbeit ïa ka kam baroh. Te ha kane ka por nga wan ïa sngewkhia mynsiem ban duwai ba U Blei hi un don ryngkat un pynïaid ïa ki baroh phar ba lap noh ïa ka lynti ban pynbeit ïa ki jingeh baroh. Mo. Phi ïa bud lang ïa ka jingduwai, ïa duwai lang mo. To duwai lang ngan ïalam ha khmat. Trai ba kordor, ha khmat jong me ngi wan kumne. Namar kane ka kam ka jingeh kaba khraw ïa ki kynduh. Hooid ngi sngewthuh ba ka sorkar ruh don la ki jong ki jingeh. Kumno pynbeit ïa ka kam. Te nga duwai ko Trai ba U Mynsiem jong me un ai jingshai na ka liang ki nonghikai, na ka liang ka sorkar ba kin lap ïa ka lynti ko Trai ban pynbeit ïa ki jingeh baroh phar. Bad ba me ban ai ka jingstad jingshemphang ba kine kin ym shu shong sah ban wan sah ïa ka por ïa ka por ban ïeh ïa ka ïing ka sem ban ïeh lut ïa ki kam ki jam baroh ban wah ka lynti kumno ba lah ban pynbeit ïa ki jingeh. Trai, ngi duwai lang ha kane kawei jingduwai ba ma me ban thaw u lad lynti ko Trai ba kordor, ba me ko Trai ba kordor ban ai ka jingstad shemphang ïa ka sorkar, ki nonghikai ka ban shem ïa ka solution ka jingpynbeit ka jingpynsuk ko Trai ba kordor. Ba ïa baroh yn lap A Trai ba kine ki dum im ha ka jingkyrduh, ki dum im ha ka jingthngan, ki dum im ha ka jingkyrduh bym lah ban pynpaw ïa ka dei lynti. Te lane ïa ka mat Trai ban ïoh noh ka lynti ka jingpynbeit ka jingpynïasuk ko Trai ïa ka kam ka jam baroh ba ko Trai ba kordor. Ba kiei kiei ba kin kut noh ba ka lynti yn plie ko Trai ba kine kin ym duh u khaw, kin ym duh ïa ka jynta, kin ym duh ïa ka jingbam ïa ka sem, ba pynbsa ïa ki khun ki kti, ban peit ïa ka ïing ka sem bad ki bynta baroh ka jingim kaba shakhmat. Trai nga duwai da ka kyrkhu ïa kiwei pat naduh ki nongïalam jong ki nonghikai bad haduh ki briew jong ka sorkar, ki rangbah ha ka sorkar ban peit ïa ka jingeh. Ki lah ban lap ka lynti ko Trai ba kordor. Kyrkhu ban pynbeit noh ïa ka kam. Kyrkhu ïaid kumne kumne ko Trai ba kordor. Trai ba U Mynsiem jong me un ai ka jingshai, ka jingshai, ka jingstad ba ki lah ban ïa poi A Trai ban shem ka lynti ba ki baroh kin ïaid beit ïa ka lynti na shakhmat Trai. Ba ka long ka jingeh kaba khraw ba la khlaiñ la slem ko Trai ba kordor. Te pdeng jong kine ki bun ki bynta ka jingeh baroh ko Trai ba kordor. Kan lap ka lynti ban ai ka jingsuk ka jingsaiñ. Ka burom ka jong ka jingim Trai, ka ïa ha me ko Trai ba kordor. Don ka ko Trai ba ka jingkren kumne ka por ba ka kren ha ka miej ba ka sorkar kin lap ka lynti ko Trai. Ïa ka liang ka sorkar, liang ka nonghikai kin wan A Trai ka jingsngewthuh jingmut kaba skhem bad ka lynti lah ban plie ko Trai. Namar ki pynbeit noh ïa ka kam ki nonghikai baroh phar. Ka burom jong ka rang ïa ka nat ba kordor. Ngi pan U Trai Jisu Khrist. Amen. Amen bad amen. Oh. Adi pastor Brunei. Ma. Nga sngewkhia ban wan mynta ba shu duwai, shu duwai ha ïing kumno. Balei man duwai hangne te. Ïa ka jingeh ïa ki sorkar long jong ka jingeh. Ba la ka lynti ka jingpynbeit ka ma. Ka U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, Jisu Khrist. Amen.